Nomor Laispa Laipubra. Laispa Laipubra. Wan baruku en menku para Wan yaro jing isne majing ba Kajing iklem jing star Lem jing ku Jong utrai ubam juku Nganyai wayai genun yau trai Ragam baba udan leklem wai Nasudaya Maria umudur Skill say kapurte yakibur Wan baroko en men kopara Wan yaro jing isne majing ba Kajing iklem jing star Klem jing ku Jong utrai ubam juku Hakakatang pa padukon padaman sem bakod. Amen. Kajing e jong turai jing Jesu Christ bad gajing e jong oblay lambat gajing selog jong men sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Tong ngangu oblay try kanrat nagabanta gajing e gajing kerku kebangi layo pediang ha gajing em gajing e kamtam e ula pendap la penbiang yangi ya gijing don kam kebangi don kam ha gijing em jungi bamal lagasngi bat kum juru ulari las pemarengi na gijing ma gijing mansau lapan lajengi na gijing pang na gijing sutam bat kerpang e menemit ulari las pemarengi ulaingi kesuk kamit kebasuk kenjai pada kene kesngi ulaingi kene kesngi kerpang kesngi gijing khot gijing u bangin penthmai ala kejong gijing em bangin wan kham jan su dagata gijing IT gijingi yala de tele telan ha gejing sumar gejing sukhair gejing u den mata kedau kohan men ko para ha kana ke step kumbau jisu loong daladehi ngawan sakana ke perthei amban penduk pendam handrei ngawan ban penjanai ya gejing em gejing pi ujisu lang ba gejing hikai gejing u hikai yang ayepi kumno bangi ngin IT lade ban ngila ban wan kham jan su ban penpura ban penjanai ya kata gejing imbro ban gejing im kristan gejingi gejingi hau den mata kedau akan step tongin IT la de hau hakikti gejing u boundary un sumar un kristan un ai boringi berkum juru akan step abangi wan akhmat keduan kedepat ban terwa ya kane gejing maya ke bakrau ban gejing maya ke bakhoj tongin IT la de hau lengba gejing penmap jungi yala ki pop kisang yala gejing duna gejungi ngapla au bele badan bor baro badiapi kohan men ko para bang lale pop sibun da gejing perkat da kiktin da kikam da gejing leklet da gejing le palajonga da gejing le palajonga pelan bakrawe jonga namar kata ngakerpa di kamaria bekut kabaisa gate soti ya ke angel berkirukut badiapi kohan men ko para banduwai na kebanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis neyingi badlama bigi pop jungi unyalam yingi sha kaching em bam jukut Amen. try kindrat ko blay sayagi Kendrat ko beisayagi Kristu apa Kristu apa
duai akan ke step ni duai kerpang na gebanta kaman sembala klat no jong ka kmi jong sister anima iba kerteng imira ni duai boble trekan rad un map yagi jingduna ke jungi yagi lat kilet ke jungi baro mano ai ya kata ke jing bom jukut ba ini yo song no rangkat berblay ha kahima beneng ke jungu ni duai ru na gebanta ki bayi ngasam jungi kamtam sister pada rangkat bat ni ha kene ka center ha kene ka parish ke jungi boble trekan rad ukur doi indon rangkat bat in pendapan biang ya ke jing dun kam ke jungi kamtam ya kaman sembal klat no jong me jungi mira Koblei me nau ba ki e baro ki babha ki wan to ai ba mangi ki ba kerpat ya me ha gajing don kam jongi ba da gajing prasad jong mensem jong me ngin perkhat tang ya ke babej ba da gajing penyai jong me ngin le ya kata ke bangi perkhat dau trai jong Yesus Kristus kon jong me ube imat basan cha rengkat bat me ha gajing ya long ka we jong mensem ba khoj Ublay junom la junom. Amen. Kalawan dapat kata keburuan hadu bagi Israel Hindu dan pej khmat Moses namar kecing tunai cakap watla kalau kecing tunai kebanjak lo atu ya kekam jeng siapa eram sendran dan keburuan kebakam kram namar lada keburuan keladan hakam jeng kecing tunai dikenu le kekam jeng kecing tunan hokam kan kam krau yang taha keburuan dah sisya hata ni kebenta ke kebalayo buram minshua kamdan syur ya kata keburam nama jang kata kewaipat keburam kebapalan yang mereka nama lada ke kebajanon kalawan ha keburam dia ke kebane du kade benyo keburam kebakam krau tekian jong kai Yisongo iauble. Sam kenai kundai nomor news pak prapupra. News pak prapupra. Ubakuj lang utrai demane akmat rejongi utrai
Hakmat kekejong Jong utrai kendradu play baku Baku long utrai Kemane Hakmat play jongi Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Tohi kaya kilanti jong me ko play jonga, to penya janga haga jing shisha jong me. Hallelujah. Utrau dan ringkat bat pi Ringkabat piro kajing pule naga gospel katkum u Matthews Kabram Mekotrai ha kata kapor u Jisu long hala kisendran watharai bangalawan ban pendu pendam no ya kaan ban ya ki nong ya tu lupa ngamwan ban pendu pendam ya ki Henry ban penbiang ban penbiang jana yaki ngaya tu sishahapi hadu ba kabneng bat ka khandau kin jano wat iwi idagret ne ipngit jong idagret inja na kaan tat anda lapanda baro namar kata jar uba penkheng wat yakawai kabarit na kine ki hukum bat uhikai yakiwei banle kumju anyau yau ubaritam ha kahima beneng Henry jar bakongo yaki badu uhikai yaki anyau yau bakrau ha kahima beneng ka gospel try Kejira emeku Chris ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ ha ka jing im jonga ba jung phi kum ubreu ne ka breu ki ba shong ki ba sa ha ka ne ka prthe si phang sngi ngidon kata ka jing kwa ka jing thrang la ne kum ong ki tinong wei te ka ambition ban long kita ki ba he ki ba kraw ki ba tri ha ka jing im ka junga ka jung phi wat ha ka jing im ha ka prthe bat klempep ha ka jing em ka jing ke balawai ru ngi kwa banlong kita ke bakrau u Jisu amanda kasngi ha ki line ki bakut jong ka gospel ukran shai shapang jonga jong pi lada pi kwa banlong kita ke bakrau ki batri ha ka ne ka perthei bat ha ka jing em jong pi ka balawai pi ha ban bu ban bot ban em ka jing em jong pi kat kum ka jing hikai jong ublay kat kum ki an kaba kabalang kalabu bad baro ki jing hikai ki bau Jisu oleh hikai yangi ladangi em ya ka jing em ka jing kat kum ka jing hikai jong Jisu bad kum juru ladang hikai ya ki wei ban em kat kum kana ka jing hikai jong Jisu klempep ngin salong kita ki bakrau ha ka hima beneng kanai kedai ka bau Jisu ukren shai hanga pi lang ba ka gospel ka bamanta ka sngi but hakaju korkom la da mangama pi ni em ka jing em ka junga ka jung pi kat kum ki an jong ka im lang kas alang kat kum ka ka jung hikai jong ka ri ka raj ka jungi klempep ha ka prathairu ha ka jing em ka jungi bamantaru ngin sayo ya kata ka kerdan jong ka jing kraw Henry ha ka jukur kom lada ngim sembut lana ngim sem em ka jung ka jung pi kat kum ka jung hikai jong ka im lang ka salang ne jong ka ri ka raj ka jung pi klempep ngin sa sha penrem baro ngathrai ba mangi ngim kwa ban yo ya kata ka jing sha penrem ha ka ne ka jung em ka jung pi bat ha ka jung im lawi klempep
kata ka ambition lane kata ka jingkwa ka jingtrang ka jingangnut ka junga ka jungpi wei pai wei klempet banlong kita ki bakrau ki batri baki wei kin pediang yangi ha kane ka jing em jongi ha kane ka perthei bat ha ka jing em balawe jongi berkomjuru ha kane ka sngi jisu ong habasdang jong ka gospel watharai bamanga nganu ngawan sa kane ka perthei ban pendu pendam ya ki an bat ya ki nong ya tulupa ujisu wan sa ka perthei ngitip ban penjanai ban pendap penbiang lane ban penpura ya kine ki an ki ba ubleu pa jung ula ai hanga badapi ka ba ubleu pa jung ula bu ha ka jung em ka junga ka jung pi kam tame ha ka jung em Kristen ka junga ka jung pi kumangitip kine ki ktin ki ba jisu kren ha ka ne kasngi watharai bangangan wan ban penduk pendam henry ngawan ban penjenai ukren ya kine ki ktin ha khmat jong ki Farisi ki Sadusi bat ki start an ngitip ba kine ki Farisi ki Sadusi bat ki start an ki hikai ya ki wei syapang ki an syapang kita ki kanun syapang ta ki rule ki ba ki breu ki dei ban but ha ga jung em ga jung ki ba ki brek ki dei ban em kata ka jung em jung ki bamal kasngi kat kom ka jung hikai jong ka an Henry dalade pat kine ki Farisi ki Sadusi ber ki stad an kim shem ki yala ki jong ki kti la ne la ki jong ka met bat kim shem im yalade yala ka jong im ka jong ki kat kum kata ka jong hikai bala tho ha ki an ki tip bat ki la pule bahaya ki nadu a hadu z jong ki an barakhoj Henry dalade kim shem im ka jong ki but om day tang kata ka jing pule bat ka jing tip nia jong ki ya kine ki an Henry kine ki Farisi ki Sadusi bat ki stad an ki nang thau thamai su ki an ki bau bleu labo ha ki breu ki nang pan khia su kata ka jingkit lane kata ka jing em jong ki to ki breu ki ba em ha kaniam ga jong ki khambon ban ya ka ba ubleu la hai ubleu labu ki sepotuli hukum Henry kine ki start an ki Farisi pat kidang at sibon susu kidang penbon susu ki an ki kanun bat ki rule hadu baki breu kim sem lasu ban im kajung im kajung ki kim lasu ban but lane ban yaj lengba kito ki an ki kanun ke ba ki Farisi kila at susu ya ki jung hikai ki jung blei Dei nama takadau jisu ong ba ngawan ban penjanai ya ki hukum ya ki an ya ki rule ya ki kanun ki ba ubleu pa ula ai hapi ka ba ubleu pa ula bu ha kana ke perthei uan ban weng no ya kito gejung hikai bakla ba ki Farisi ki la hikai u jisu uan ban pendu pendam no ya kato ka jingej bit jong kito ki breu ha ka kapor gejung uan ban penjanai uan ban pensuk lane ban pensting yang kajeng kit lane ya kajeng im jong kito ki bangai haublei den mata kadau ko han men ko para ujisu lengba kajeng im jong u daladehi uhikai yang aipi bangin im kajeng kajunga kajung pi katkum kata ka an jong kajeng it blei bat jong kajeng it ya ki para breu ngidei ban i jau blei nadu kadanut ko jungi nadu ka bor ka sor ka jing mot ka jing perkhat ber ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi kalabyang yang ai pi ban long kita ki bakrau ki batri ha kane ke perthei bat ha ka jing im lawei la dangi im ka junga ka jung pi da ka babut ya kata ka an ka ba ublei ka ba jisu lahikai bangin i jau blei bangin i ya ki para breu ki jungi kampalat yak anjung ke jeng ke epat Henry kumbangi ong kumbangi tip kine ki Farisi kila kelamala kimla shu bonyo i ya kata ka jeng blei bat ya ka jeng breu ki tang ya kine ki rule ya ki an ki kanun Henry jisu uong hanga hapi hakana ka step ko han ko para lengba ki tin ke jeng lengba ke jeng hikai ke jeng lengba ke jeng im ke jeng lapan i yang ai pi ba ka jeng kalong ka ba don kam tam
ban long kita ki bakrau ki batri ha kane ka perthei bat kum juru ha ka jing im lawe jungi dei na mata ka dau ko han men ko para ha kane ka step ha bau jisu lawan ban panjanai ban wan ban pan sting ban wan ban weng no ya kita ki jing hikai bakla bat kum juru wan ban weng no ya kita ki jing khia jong ka jing kit ka jong a ka jong pi Henry hakaju ko por uhikai yang ayepi bangin pensiong nong rem yalade kamtame ya kata ka jing net kristan ka jungi ya ka jing im kristan ka jungi ha ka jing it blay bat ha ka jing it brew de na mata ka daw tongin pai so blay dragon rat ha kana ka step ngin it yalade ha u bau jisu unang pan scam susu ya ka jing im ka junga ka jung pi ya ka jing net ka junga ka jung pi ha kata ka an kaba ujisu lawan pen ban penjanai kajing it blay bad kajing it brew tongin khabrip ki khmat sepang ngiduai ngi IT yalade ha ublay try kan rat balang ba kajing side jong ujisu long ba kajing don rangkat jong ujisu bat kum juru kajing side badan borom jong kamay beneng jungi kamare thesuti ublay kupa unai yangi kata kita kijing kijing kerku kebangi dan kam tam bangi laban kajing kajung pi kat kum kita ki an tiba ke balang ke labu bat kum juro bangin but bangin kajungi kat kum kita ki an ki rul ki kanon ke ba kaim lang ka salang ke labu ahmad jung pi bangi long kita ki basuk ki basain ha kanai ke perthei bat ha kajing lawe jungi and yoro ya Jesus Christ Jinom la jinom. Amen. Tongin yang in pelala kacang kecengej ngangai hau blay upa badan bor barok unong tau kepeneng bat kendeu berhau Jesus Christ ukun bamore jungu utrai jungi ya walaupun namen sembakut ya walakha nakamaria tesuti ubasa labeng hapo Pontius Pilatus lasana nayu layap alatebu layar sikbayap hagasngi kabalay lamipan nakibayap ulakiw sa beneng usong sa kamon ublay kupa badan borbaro nang ta uwan pat panbisyar kibaim ben kibayap ngangid hauman sim bakoy ha kabalang katolik bakoy ha kaching salok kirikoy ha kaching mabli kipop ha kaching mipat kado bat ha kaching embam jukut amen. Laispa prapuwe. Laispa prapuwe. Beit gani kajing jura, beit yang ikut rai, kat kabangi don kendra, ni sewaban rai, jiknya jauh metrai, jiknya jauh ni, jikim jauh metrai. Joy.
Toduai ko para baga jeng kenya jenga ba jong pi kan long ba pediang hu nak ma do bleu pa badan bor baro To tran pediang ya ga jeng kenya na ti jong pi na banta ga jeng ro ka buram berkerteng jong ka jeng mento yi bar ka jeng mento ya ka balang ba khoi jong baro ko we tope tokmi sngo bha ya kane ka jeng sakri jong ya me ko try ngi kerpat ba kata ka bangit ruwa kan long ka jen ai ka bapan sngo bahaya me bad ka jing panro ya ka jing e jungi da kris utrai jungi Amen. utrai dan rengkat bad pi Rengka berpiru. to kentu yala ki danut Ikan tiu yaki sau to trai. nginang utrai blai jungi Kasong hok bat kadai. da sisha ka long ka basong hok bad ka badai ka dai ti jungi bad ka jing pan em yangi haman la kapor bad ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bad bom jukut leng bau trai jungi u Jesus Christ namar da ke jing khai u lapan thamai ya ke jing long breu barim bad da ke jing sha chitom jung u lapan dam no ya ki pop jungi da ke jing mi pa jung u na ki bayap ulapli ya kalanti sha ke jing em bom jukut bad da ke ba ukiu shame ko pa ulapli wang ya ki kherdop ka beneng bad namar kata rengkat bad kenhon jong ki angel bad ki rukhoj ngirwai ke jing rwai ro ya me ban ngi pan bana klem sange Bakuj trai. Bakuj blai ki pai len bakuj ida da kaburam joge wayo sana chatro wayo sana gembo Da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpad me to pen khoj pen kentang ya kine ki jing trwa jongi da ka bapha yo man sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kaman snobha ula pediang ya gejeng sha sutom ula sim yokpu badak bangu ya me ula kedia yu badal ai hala kisenran u ong to sim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keban it na kebanta jongpi haka jukur kom enda lalaya bam ula shim yaku khuri badak baingu biang yame ula ai halagi sunran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya ke baen penmi na ke banta jong pi ban na ke banta ki babun na ke banta ke jingma pi ki pop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Ipen bra ya jing ya jwe kuatrai
Namar kata ngi gibapen menta ya kajing ya berkajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk pu jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi daingu aidem namar melenyeu yang ngi gibabit ban yang khmat jung me bat ban sakri ya me da kebas ngeuret ngi kerpat ya me bangi gibayo benta hakamet bat kesnam ukres ngin long kiba lapaniatli kawai dauman sem bakhoj token mau kotra ya kabalang jung me kabla priang setelah kepertei bato penjana ya ka ha ke jungi rengkat pada Francis ukpa buku jungi wal bad marwen bishop jungi kakan hon ki bishop bad baro kelengdo token mau ya syakri jung me iba melakhot salade imira menta kasngi to ai ba mai iba layalong ka wei badukon jung me ha ka jung yap kum ka jung u in long ka wei ru badu ha ka jung mi pa jung u to kan mau lem ru ya ki henmen ki para senrang bat kan thei ki balaya thia da ka bakrmen ha ka jung mi pat badia baro ki balaklat no ha ka jung isne jung me to priang ya ki sa ka jung sai ka khmat jung me to isne yang i baro ngi kerpat ya me barangkat bat kamariat hesuti bakhoj kakmi jong blai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jung embom jukut bat bengini ro bat pandan burom ya me daw khon jong me uji sukris Da'u lembadu badha'u kan long hame blei kupa badan bor ha kijing ya long kawei jong man sim bakhuj baro kaburom berkijing ro jinom la jinom amen kumbelah hukum yang ngi daw nong penim bat kumbelah hikai ngi daktin blei ngi nod banong ko pa jingi ba habneng kalong kabakhuj kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka khendeu kumba habneng kai ngi mentra ke jong bam jungi ka ba hala ka singi batama pengi kerengkang jungi kumbang ro ngi ma pe ke bless new yangi badwat yalam yangi sa ke jong pensoi henre to penlai yangi na ke bas new to penlai yangi ngi kerpat kotrai na ke jong new baro ha ke jong spon jong me to a jing suk jing san ha kis ngi jungi nang ba da ke jing rap ke jing isne jome ngin lai barabor na ka pop bat ngin ya jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dingap khmelenti ya ke jing kermen ba khoj bat ke jing wan pa jong nong panem jongi uji sukres Nama ke jome kalong kahima ke jome ka bor bat ka burom jinom la jinom kotra Jesu Christ me belong ha ki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe jeki pop jungi henroi ya ke junge jong ka balang jung me bara kajing spon jung me tai ha ka ya kajing suk bat kajing tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi bat basan char jinom la jinom amen kajing suk utrai kandan barabor rengkat bat pi Rengka bat piru dong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat jing suk bat pi Kun lang bro be bagi toki po kapurte usil sene yangi kun lang bro be bagi toki po kapurte usil sene yangi hak mi kulang bro jong blei hak mi bukin no ki pop jong ka pertei suk kito ya ki balakhot sha ga jing khawai jong kun lang bro
Ko kan rat ngam long ho song ho paman rong ko kai yeng janga Ray ong tang rekati kaman sim janga kasakia hi Amen. Kesenang Kristus kan ribat kamu Yesus aku juga syukur. Amin.
tam malay pangilaban em kajungi takum kita ki ay kita ki kanun ba malay kita ay akan ekaskan bang play dragon rad iwan rad macam ek bang kasitom badan hospital badan tajing badan lat terpasumar ya tadi bang lado jengkemen play dragon rad ikir pade me melai kampulana ke bentar jengkemen senar ki jumi makin yob yang jengpai ke ya kapura gitu wae nak bentar kecing sok sesuatu ke berteh kam tam kino ya lam jong dari jong jela ke juni baro makin dan kena persen tray nak bentar kecing mentoy jong pai babalan le dragon rang gitu wae nak bentar ki bai kasam ke jungi rojo makir jo kinyo kita ke jungi ke jengku kita ke dan kam ke jungi em ke jungi kam tame panginang lasu riang ya ke jungi ke jungi ha ke bai bro ki bagi bro ha ke jungi ke jungi saja sih do jisu be jangi wan rak macune kemen sembal khladno jongi mira badai imi jong sister ane materes ai kata ke jisu bom jekut wa inyo ban shong rengkat ha ke hima ke jungi ha bne oble dragon ras ko jisu be ya saja sih ni IT ala de hame wan ban kershan yangi wan ban ai boring wan ban tilenti wan ban yalam yangi bangila ban em kajungi kat kum kita kajungi kai pamelawan ban kai bangilong kita ki breu ki bajanai bangilong kita ki breu ki bapura lengba kajungi em lengba kajungi bot kajungi ya ki an ki kanun pamel ai ha kajungi em kajungi wan ban kershan yangi wan ban ai bot wan ban ai boring kotra jisu be Dong ini aduai Try ba kakam penkia jong me ko try kan snowsen a ban penlight na kelenti ba kan riang jongi bat kan yalam yangi ha kelenti ke babai dau kres utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru. ublay badan borbaro unkar kui pi ukpa badukun badaman sem bakoj Amen. tolej suk yaro yotrai dagajeng em babha jong pi Yesowo ya blay. Shispa sapunyo. Shispa sapunyo. Yakmi wakunu kadono tu Jisu wala ong ukendra kanikan enau tu hikai pinaga pagarong kajemnu karong rugat suri asyadu kadono Aburam hokpa padukun haman sim bakui maralah haba manikong kumcu mental barabo jenam la jenam amen. En ya royal try Jesus Christ jenam amen.